Vice President kari Jagdeep Dhankar uloong baga jingkeo hakari kan ombyang pura klem ga jingroi ka than stay lam i uloong i kani haba ajing kran ha ka convocation haba arpuwe jong ka Dibrugarh University ha Assam. Lala banwanra ya palat lai hajar arspa ngot kinong India na Sudan haduk menta ling baka operation recovery ka embassy jong ka India ha Khartoum ka ong batat haduk menen kinong India kila petno na Sudan na kabapunan kamne santili ki jahan India markat lai tali ki lingsun jong sipai ka National Investigation Agency kala penlong ka jingkhanra hakikat tu kat ni ki benta jong ka Jammu bat Kashmir hakabaya dei bat ki kamle ano bakarshan da ka Pakistan ka jingelap election hakana teka kala nang isyong sien hakabagi nong yalam kila lech kaleng ki benta jong ka jella hadin ka roadshow ha Kalburgi nang gasni Menteri rang ba do kari Narendra Modi un betengnya ka jingelap election ha Karnataka menta kasni kari kalay ulum jingken bakidan hadu lai haja lai spa ki balaya bit mai ka jingpang COVID-19 ha gini ki apusa kunta baladel